Kajingja ha kasinong mukro kalapan katang ya kinong song ha kajala meglea borok kawai kani kajingja kalawan ra kajingbom song suk song san jong kajala hi borok kawai kabalayo i ya kajing bitar khon samla ha kajala ha kini kisingi baladem hanai bantip ya kasur jong kinong mikmat halor kani kajingja batkum juru ya kasenjam kabana kalyang ka sarkar kalasyem halor kani kajingja ngilayo banya kendu bat ka MLA ka East Shillong ka kong ampri lingdo UMLA ka nongkrem constituency uba lambor malyang bat UMLA ka pendhor umkra uba AL heng batum mentang singam ayu kini kinong mikmat kidal manong Kajingja ka basungsi ka bakatang kabangam laban mudur bakan nangja hakum kani kacuk jong kajing ya kren penya suk jong kiri jong kijela hakani ka perthai bro kowe kalong ka basusi ba ya kita kajingja bro lalong kumtu yui bakaladon kumtu kata kajing ya kenat di henrei kum kanong song snong bat kawai ni ginong yalam jong kani kejela bala sa jet upat ba syaka yeng dorbar thau an jong kejela ka jong ngas ngau ba ngim dei ban shimti than kloi kloi ya kata ka jing tip jing nang jong ni namar ngim tip ka ei ka baja samukro ni shutip baladu ya ka jing im ka bokordor jong kisan ngon kinong song snong jong kejela ka ba i ki jong ni bat ngi pen remjur ya baro ki badon keti hakum ketu kejingle kaba klem don kanu kejing sngau tho badyo i jingai bakan sajia kum tu ngi pen remjur bat ngi dawa dakawe kasur bat kinong sok snong jong kejela klem ya pet politics klem ya pet jinge sha liang yeno ba ngi kwa bantip ke ei kabaja habang isu ya sngap ya kijing yo jing pentip na ki sources ki boper kadon kata kajing klumar hang nore bat lada pikwa shisha ban yo ya kata ka kabu bangin pan ya ka jing tip ka bajanai ni hab up ya kata ka kaipot ka ba on sapen kre bat ladep kular da kajela Assam lemba kajing yakren jong u menteri rangba bahe jong katu kajela nginum la dali lei ban snuthu bene ngimnum la ru ban kwa kelyang yakum kani kajingja ngimla bangin sya yano ru ban pen moromot yaka snam da ka snam kalong ka babakla ni haban kentu yaki kon samla jongi hab ya kentu ban ya kren lem ya kini ki paralok seng bahalang ki jongi pawat ya pan kelyang snam daka snam kadon ru kajing yo sngo ko jonga ba kani kajing ja ka ja hadin bakadon kata kajing ya petwir nakadaw jong kajing ya khayi ya kading nakata ka klaw kapadon hapadeng kajela jong ka Assam bat kajela Meghalaya jongi kamukro lelei kam dei kata kajaka ya kaja sam ya kaja pot kamukro kadei jong kajela Meghalaya reha kata kajing ya petwir jong kata kajing ya ra ya kita kiding nakata ka klaw kadon kata kajing ya takhu hapadeng kinong song snong bat kita ki forest kan jong ka sarkar Assam ngimla bantip syai manobo order ya katu kajing ya siat hado ban ya snam bandu sanpali kajing im jong kajela kajongi bat uwei forest kan jong kajela Assam lada kajela jongi kamla ban ai ya kata ka security dan ka protection num don syo bakwa ban wan syani ka ai ka ban sabot kan sabot sa kajing set jong kamar bam ki mardi ki dawai ki dashin kinong let kinong wan hato pikwa ya kata bakan longkumta ngangas ngau ba baro ki kanhon perkhat jong kani kajela ka ba ki jongi ki dei ban pha ya kata kajing mut jing perkhat ne kajing ai jing mut ka jong ki sya ka sarkar jela la jong bakan ya kren lang pan hakarukom kababit kababyang kabadai
But kinong yalam jong ke Sarkar Assam. Ngidai ban ken mau bahai ni por. Kapor kaba ngidang terang ban yo biang ya kajing im kaba ken jai klem don kajing kanu kajing pentrim pen sngau trim jingpang tongin ya shonglang ngin ya keren lang pat ngin ya walam ya kata kajing suthu kaba kham jeliu kaba kham janai kenang ba kitai ki basngam ya kata kajing perta kajong ngiru kin yo i ngingilong kajat benriu kabetip briu tip play ngingilong kajat benriu kabam jukwa ban shim ya ka an halaki jong kiti kane kade kapor banginum ya ken politics banginum ya ken jaj benriu shu namar kane kade ke benta kaba don kam hadu kata-kata yang i bangini shonglang kum kinong shong ki bakwa shisha ba yakini ki kam ki bajuja sha kata ki jaka kaput on pen dukut no on pen dep no on pen bed no kenang ba nginum yo asuk kum kani ka huri hura ngapa ya ka cing lem jongai ki bahayeng ki bahasem ki balado no ki mensim ki jongki pan ngi ai ku blai ru ya ki sarkar pro ar na ka Assam bat ka meglaya bakilayawan sa kamat ban ay kata ka pisa ban lem ban ya rap ya kini ki yeng le se ki balado ya ki nong kamai jong ka yeng ka sem ka jongki tang da kini ki kenten ngakentu ya pi ki kon samla kari to yeng haka hok wat pet banginum yu roi pat ya ka hok jong ki we Phi kum hakani kapor kamut kandon bet kajing bitar monobom bitar lada santali kimen sim ki bakordor ngi ladu nalor kajat banriu jungi ngasi kren barabor bakati kajat banriu ka barit hatu kata kata te ladang ya nujor bat kajat banriu ka badan sport ithor kamu ngajong barabor bangidang long tangkum katu ka ling ding ka badon hapo ka direo ba te bandu sangut kimen sim ki bakordor kamut kamdei shu ka bakai khamtam nam ta kajat banriu jungi te dei bandom banubom dom balai bandom dom habdom namar kawai kalong ba kala felut na dong sedong kamot kani ka jikren banya penbet biang yu put sam ngaso ba kala along ka ba atatin te hakano ka dorong in nonra ya kata ka jinge penbet yu put sam hanga ngaso ba kala along ka ba atatin hadu kata kata te dei halo jong kini ki baro nga ngasu pensngo ba hot kadon ka jing bitar hab banya khi namar ba lada khamya khi kamot kamjudan ka jing khi kamot balai bakhi bakadon ka jing bakla Tela da khlam bakla amdan bakhi manuru te dei namar kata nakaleng jonga shu appeal namar kata gani ka por ka ba ki students ki haban apply ki exams ki nongrep ki ba dei bandi ki marep jongki ki mod dei gani ka por ka ba ki haban ya di banya thiet ki mar ki mata ki jongki te nga shu appeal ba kin hamlong jai khindet ho ngi khi da galenti ki ba biang ngiru ngi I full support om bangi ngim kashani ki Ndrei kum kinong ilam ngi ai ki jing kishan ka bapura nakbanta ba kumno ka sarkar ka di ban shim ya ki jing khri ka ba mar nakbanta ban pansitom no shwa ya kitu kinong bomman ki bala shim ya ka men sim jo kini ki brio jo kini ki sangot kata ka di ka message pinpoi ya ka CBI inquiry ka mut kan bam po di kisnem ti Ndrei ka jing kwa jungi kalong ba ka action kaban kerki kan mantang ila du ya gamen sim kilong kinong pendap ja yang hasam te lano ngini up yata ka CBI inquiry te ngathai ka CBI inquiry hanga hi simet kam arise kabadon kam kalong ba de ban arrest yikitu immediately te ngasukwa banong hangni por ba bande baki ka force jungi ka police force jungi ka biang kitiare le ki biang Matray lade ban pelet bet yikitu ki beriu jong ka Assam ki ban rung hatu si lade ban pelet bet hang tu hi te kata hi ka message bani up ya ka CBI ting ong da ka snem ru kam kotyo te ka bandep CBI la ya klet te de nama kata nakaliang jong ngam yahap dur bat ka CBI ngai action de ban sim karki yikitu ki badong kiti akan ni jing penyap dusman yikini ki beriu ki balului kada tulat hadu kata ya ka ba ngim community bukan poi hadu ni upot usam handai kat kum ka report ka bangiyo kalong bawat ki pulit jungi ki badan hang turu ki hari elang bagi pajma
Te ketiga kata. Kumu kapan iba ketiga jing tiang. Te ngang so ban ong hakane kapor ba si kilometer kinwan ban rung si po kajaga jungi wan set pathar kamut ade ki nishu ki pulit Assam ade ki leno jongka Assam ki leno jongka blabu da sarkar Assam wa tinga krebek mutaken te yakani ngim dei ban island ngim dei ban sha ngila dei ban le hiting sha kumbale ban buat yakan nuksa kapaka Mizoram kalale bangin yakan le yu ngila tabdo ikimin siyam ki bakordor Isya ngilo ada iban sarkar ada iban siya ambit siat lang na plawan turput piwan ban rung po compound yung gibriyo te banya dati ban si hab defense habi dahil ladi kamot siat nilay ten la jia kata jing siat te sekran ten ray kay ba susi kalong ba kamlong kumta te nga so ban ong ni por ba ngala yay ban ni ka ju hi ka subject ha ka por bagi debate hapo ka yung terbat hawan chakini session gi blalet ngala wanra yung ka subject ha ka bidi ba kini ka boundary problems ba ngala banjur hang turu nga ong ba dakamnum no ban panklan ya kajingada khamtam haki khapot namta banyada gi brejungi ngidon kam ban thau no ya ka regiment la jong kata ka mo ka Meghalaya regiment ban bo no de gi brel la jong bakindon hagitu ki jaka khapot bakin longpat kinong yadan am ta ki brejungi te nrai yakani ngala kren la laisen ang bagina ton kam krki banwanra yaka Meghalaya regiment na jong namar de stang mangi ki pampadon yaka regiment na jong te la pipet yau naga la don daga Nagaland regiment but pipet hakani ka jing yak kanat pot hapteng u Nagaland baka Assam bali ba Nagaland utur ba syakmat namar baudon ki breu lajong kiong kita ki khon jong kabri jong kinaga tumut ngiru hang ni por malayay kran bat nganyay kran hiru bala kumno ngidon kam ya ka regiment lajong ban bu ban tikna ban create employment chief minister jong ka Assam kabangim la ban priang dalili roem namar bo ka statement jong uong ba kidei kiba wan ban siat ikini ki breu jungi siapo kani ka jala ka jungi kidei ki anti elements kabot kidei ki ade bande ki leno na de manu tang ba hanrei ki wan di uniform but so Assam police AP Assam police te kamot ngang ong ba imat ka Assam kala thau daga kanhon leno kabakla pan mi special ban tang ba siat iki breu jungi te ngang so ban ong kani ka por by statement ka ay to Chief Minister ka Assam Himanta Biswa Sharma kalong on call for kabang imla pan priang te day halo kata kanong rim kalong ba kumno ban panklan kamot ngin hab ban scam ka jingmut jing khat ka jungi ba la kumno kamot hakani ki por ka ban sawan ngin yai banjur ba la kumno ngin hab ban thau karki yaka Meghalaya regiment kalajong ja po mukro ada gede genu gejeng bakla jono ni bano mo siat pathar hi edi ke bomde sbu lada don mano bale be aj ka angri ban kem di pulit na Assam pulit na Meghalaya ru taba da gejeng siat pathar hi kata ka warra shisha bom shong gejeng shong bom sup apo gading state jung tengah persiap ngak condemn ya kene gejeng siat pathar jong gini ki Assam pulit iki pai ba no shong jong ga tan mu antu shong bukro you to ko jong hi ya ga law and order the page hi ka state government no stang de la on la da ki ong la pa je CBI bom na shu to ade chu ai si president rule no ga ba Meghalaya ni pimla shu ban sangsar te ba ba ai no da president su lada kanu jinja aja kanu ki hak tu state kani ke duty jong tu state ban wat ya kita kinu ke bale ki kam lu nomor bekerja apa state Meghalaya ni ke kam gari ban le himangi ne state government bekerja po state government ki pulit jungi DGP jungi ki SP jong tu ka than gile ayu lada banta baro ki kam ban ai be do sipo
CBI blim CBI yo tu ke bola bon ha ke jingja ke bola pen dek ki kam bom long po state jungi pi jing bitar tengah ro ong pi man ni ngir ru ya dom ya bitar be ikat ngani ke jingja ban simno ik man simbrio tengah syukur padu ya kisam nang jungi ba larangi elek persya ya kedua kam ku persya ya ka sarkar ni ki pulit da inu nuru kam ni ban bentut ya ka yat ki jeng yo pai ba lari ban bentut ru ya ki dangwan jeng priu bon na sipo asam ni ki jaka pi man ongi pi man ta ka jeng le jong we argot madu la da de state Meghalaya ni state asam ni no state ru ngimla bade ban warra ya ki jenge ki bobon yung pai ba bawan na kaling sodo ngakar pat berga pilu ini sama ngajongi mengenum na ban khang ki kali ki bon asam nomor bon ha ki kali ki baro ki jing essential commodities ka petrol kiwi ru baro ki wan asam lagi khang ki kali asam ngin janjar hi bangi upai ba bangi pai ba ingin janjar tinggal iki to ngin jare be bagani ka sarkar ngin dawa be dengan sarkar bari ban kem ya gini ki dongle baman padahal juga poro ban ai kam sarkar ya gitu ki longing ibla do no ya raga jong ke jingin